Tihaga benengkong du kumka junior Christian University Pynthorumkhrah ngi priang sumbai ya pi baro hagani ka online service jongga junior Christian University Pynthorumkhrah but swabin ya skmat tungin ya pedem la ka jingduai kumni pat trying wan khmat jome ni ka por bamenta isne kin ko try min don kat kin ko try rupa sedang bat hadu badawai no badi kin simenta baro min don kat kin ko try ya gini bro ngai panteng jisu amen te nginya sedang daga jingruai ka ba reus pa pra bat hadin jung ni jingruai ngan khot ya i phila pen kemen warjri ba in puli nak tin blai bat ban buru ha jingruai ka ba reus pa pra Kijin raisam lenong ba chispa anriu dukhat beningkong tu ya ro ya utrai tu aingo ya utrai naba ulong ubabha namar kajing isin e jong u kaya ne junom u e ubala banya tho ya kijing le badan bor ki jong u trai lani pen iya kajing ya ro jong u baro sukita ki ba sumar ya ka jing bishar bat ubale ya ka hok halakasngi tungin duai ko pa jingba beneng long bakhoi kerteng jumi wan ke ma jumi long kamon jumi ha khando kumba beneng to ai jingbam jingi ka ba la kasni ka ba to ma yangi ringkang jingi kumbang irungi ma yakiba lesniu yangi to wat elam yangi shaka jing penchai hanre suma yangi na ka besniu namba jumi long ke ma ka bor ba ka burum ru ala ta men di mentapat ngin poin no skawi pat ka benta ka bangin yo ya ka extempore speech ba ya kan ni ka bentang ila sania hi balakan tiu khasono ti haswab ngin poin sini benta ngin yarwai ka ba lai phau pat hadin jung di jarwai i balakan tiu khasono in sim mila ka jong ka benta
Kabaningkong nga ingu ublay bla penla ingi sehisian kum ka JCES banginya shimbentala ngani kapor te syabang sedang ngani ka extempore speech jongi tunginya lang kama jonglay ka jengdoi tunginya doi ko kpa jongi bahapning atrai jesungi an khamat khet jing Extempore khrah ko jomi ban ingu pen khrah ko jomi atrai bam la penla ingi sehisian kum ka JCES atrai bangin dan ngani ka online service atrai to men kurkhu ben kentang atrai su UPV program ko dan kapor atrai UPV khna atrai ban apply karteng khrabor ka jomi to ben ai ki daka mentap iki ka snab ko ka jami kham tamen ai ki getting start champang atrai sutul dal dal kat ka pobrang sabar ok santi le jami par tas kusmal tar amen to mentangnya ban serang no ekanika extempore speech ke jongi bat nga kerpat iwi participant won ni shanish khamat ban shemi ki topic bat ban bataish phanjaki te baningkong nga kerpat fi kran sa suchang ban phang kran ka phang baningkong iba nga khat I dasan ku parmar benyang balai nga khat daman bharum nong basawi iba kordor khriam bat ba san I badai safi shisha soalia ban shemela ka benta Hakapaningkong nga ay kuplay ya kinong panya hapo ka JCES kibalakan maulam ban ay bentay nga hakani ki extempore speech. Kabenta kabala po nga ban kran kaday ka jingsngoren. Bat ka kerteng nga kaday afi kayan za suchiang. Lapan syong nang rim ya kani ka topic na ujakap lanong basaw dokhat basipho. Bat ka ang kumnya. To pinpindret ila di hakaman utray ti un pinkraw ya pi. Kania kapan bangi kung kikun ublay ni day banlong ki basngoret ki basngomeng namar kajing sngoret kadai ka ba ublay usngotanan kalong rup mar persya ya kajing sarong ka ba ublay isi day na takadaw ba ublay ula shop arsut ya ulusafa na beneng syakndo namar kajing sarong jong day na takadaw namar pa ni day banlong ki basngoret namar ba ublay usutanan iki brio ki balong kumta. Ubrio basnguren ulong uba itenat hakmat ublay. Ulong ru uba ki brio baro ki iet yu. Ngi ru ngi iet bat isutanat ya ki brio ki ba snguret. Kajing snguret baro bor kaya lam yu ubrio sya kajing job. Kani kalong kajing khat yangi baro bangin long ki ba snguret. Kabalong ru kabapin sungo bahaya ublay. Bat ni syam ru haka kitab ujob lenong bapra dokhat bahinyo kiktian ki ongkum ne. La kajing sedang jong me ru kalong kaba rin pinban kaba kut jong me kan dalaman kraw shikat day. Kani kapan ba lada ngilek kanu ka kamru dangi pinret ila dia ublayo nang yai kerku wala dang yai penso ya kanu ka kam kabangilek tangka ni kiktian tu ublion kerku na kabenta ka burang ublay aman Kekristeng jonga ka di dasan kupar marbanyang bat kabenta ka bangalayo kalong ka school pinpaw ka school pinpaw kalong kaway na ki slam a jing hikay yangi nakaktiin ka jong blay kalong ru ka jaka kaba pinikay yangi kuno bangin nang ban puli ya kaktiin ka jong blay bat bangin duay kaayingi kata ka jing hikay ha ka jing im ka jongi kaba kinjaman sim kaayru yangi kata ka jing hikay bangin la ban long ki ba tips ngi ki ba ko ngo bat ki ba buram ya ki bala he lasan kalong ru ka persara jong ka balang hak ba kimi ki nong kit nong trei jong ka kam ka jong blay kumta kalong ka jing mentoy ka ba shi kat day yangi ki khna iwei pe iwei ru ka blay shibun Kakateng jonga kadai daman bharum nong bat ka topik bangayo kalong jing ko ngo ka jing ko ngo kalong ka badon kam ka jing em jongi ki brio abangi ko ngo ngiyat akalinti badai hindrei la dangem ko ngo iki babha kan pen bakla shibon ka jing em jongi kom ki khna ngi di ban ko ngo ikinong hikai bat ban le bat pendep ya ki homework bat puli ki kot bat ngi di ban pendep ya baro ki kamram bala yo ngi dei ru ban buram bat kongo yaki bala he balasan namar kapin bangi burom yaki kabalong ru ka akor ka babhatam
Kamtam ngidi ban buram yaki kmi ki kpa namar ki ong baka jingko ngo kasdang nalayeng kumtang ngidi ban ko ngo yaki kmi ki kpa namar ki sheme ka jaka bat ka dor jong ublay kabalong ru ka weni ki shpo hukum habangi ko ngo yaki habangi ko ngo yaki kamot ngi buram yaki bat hakajo ka por ing ko ngo bat buram yu blay Shiti upol skinong officers linong ba hendrio dokhat banikong ba ar bat balai ru ka ong pi ki khon tu ko ngo yala ki kmi ki kpa ha utrai namar kani ka long ka badi ken tu buram yu la kpa ba jala ka kmi ka balong ka hukum ba ka banikong ba don jingkular ba min yo man ba min yo islam ka partai kublisibon Kerteng jonga kade ba ko do kriam ba ka topik bangayo kade kajing duai kade kajing ya selong hapdeng kibrio bat ublay kalong ru kata kajing kieng hapdeng kibrio bat ublay kade kajing aingo kajing kerpat bat kajing penmap na kabenta ki pop ki jongi bat habang ngi duai ngi dei ban duai da kajing sngoren bat da kabadan buram ngi dei ban duai ru da kajingen bat jing aingo ujisu ulahikai ngi shapang kajing duai bat yakane ilaban sham na Matthias lenong na gospel Matthias lenong ba nrio dekat ba san hadu khat san bat na kane ka dekat ujisu ulahikai ba haba ngi duai ngim dei ban long kum ki nong arsam bat habang ngi duai ngim dei ban bun ktien biet kum ki gentle ya kajing duai try ngila ban sham naka gospel Matthias lenong ba nrio dekat ba kendai hadu khatsan kan ta problem amen Keteng jonga kade badai safi shisha solia bat ka binta ka bangaya ka long ketin play Ketin ublay kade kajing tho ka ba khot ya ka ba la persap museum da ublay hakinong tho ka ketin ublay ka dan Henry Fun Rutili ki kitab bat lapya ya ka haki arbinta ka testament ka berim ba ka testament batmai ka testament ka berim ka dan Henry life kendai tili ki kitab ba ka testament ka batmai ka dan arfun yautili ka ketin ublay ka long ka syarak ya ki jat jongi bat kajing syah hakilinti ya jongi bangin nang yat hakalinti kabadai kat kum kamon jong ublay kaktin ublay kabatai yangi ya ki ki bangi dei banle kum ki khon ublay bat ya ki ke ngim dei banle kabatai yangi ya ki hukum ki ba ublay ula ai hangi banbun kaktin ublay ka longru ka yit khmi bangin la de bat tep ladangi yat kat kum kamon jong ublay Kaktin ublay ka long ka baim bat ka badan bor bat ka banam. Banya kano ka wat lam alyang sirti ka banyarap yangi banya le ya ki jing pensoi. Nam ta brom le amen. Tehani ko por nga ai kublei iwe iba la shimbenta kibala kila da batai bah shpangi topik ya ka ba kila yo kita kilong ka school penpau ka ketin ublay ka jing duai ka jing kongo bat ka jing sngoret. Dengan cu benrap tangkat tu kan ni ki kentien halor ki ba ki hab ki baret jangi kila batai te ka skul penpau komba I dasan la batai ke de ka shlam la ne ka jaka hikai ka ba hikai ngi shpang ka kentien ka jong oblei but ke dei lingba kan ka skul penpau bangi naruk bangi dangret bangi wan ka skul penpau ngi tep shpang jisu ngi tep shpang ka kentien ka jong oblei ngi tep kum ne bangi duai bat ngin bangin smart ban puli kentien ka jong oblei kum ta ter te ngi ka kentien ka jong oblei komba I Badai safi ila batai ba kaktin ka jong blay kadai ka yit khmi kaktin ka jong blay ka long ka jing thok ka bakhut bat kadai ru ka watlam bat ila batai ru kanutli ki kitab ki don ha ka kaktin ka jong blay te kumki khon hab ki baret ngidi ban smart mpli kaktin ka jong blay namar ka long ke ka atyar namta jongi bingila ban job ya ke jing penchoi jong soitan ba katangi laban I ka nuksa kumno bo ujisu ujab I ke jing penchoi jong soitan kata de lingba ka kting ka jong blay kata bangila ban syam na ka gospel Matthias nanong basaw khat manikong hadu khatway te
lengba bangilit ka skul pen pau ngiyo ban pulih ting ka jong uble ngiyo ban tip rush phang ka jing duai kai kita ka jing duai kumbala batai iba koridor ke dei ka jinga kran hapedeng jangi bujong uble ke dei ke kita ka bridge hapedeng jangi bujong uble bangila ban kran batai u phang ka jing don kam ke jangi lan ya bangin ai ngo yu ki baru ke jing kurku ke ba uble ula ayangi dia kting uble ka batai ru ingi bat ka hikai ru ingi ba kumno bangi kumki khun ki jong bling di ban smart ban duai bat ngila ban yu kan nuksaru kumno u Daniel ulong wei ki brio mo ba smart ba ban duai hadu lai sin chis ngi kata ngila ban yu naka kitab Daniel nong ban rio khat bashpau u jisu u hikai ro ngi kumki khun hab ki barat bat kumju ngi ki ba hewi pi wei bangin long ki khna ki ban smart ban duai ba la hikai ngi ru kumno bangin duai kumbala batai iba kordor haka Gospel Matthias nong ban rio dekat basan hadu bakat san ban ngidi ban long ru ki brio bala kloi ban duai bat kham tam ngim dei ban put ban duai kumbala ong haka shithish baning kong gi Thessaloni lan nong basan dekat bakat nyaw ki ba ka ba ong duai klam de put dia shu leng ba ka kting ka jong ublei ka hikai ru ingi shpang ka jingko ngu ki kita ka jingko ngu mo kumba ong idaman maharum nong I batai ngi ba kata ka jingko ngu ka de ka akor ka babhatam ki ba bangi kum ki khna lani kum ki briong di bandan ha po ka jing ka jangi ti ka kting ka jong ublei ka hikai ngi ban ko ngu bangila ban syam na ka Ephesus lenong ban rir khat baning kong ka ba mane I dasan ila da pulie I daman bhai ila da pulie ti ka jing ko ngu kalong ke ikatamo kalong ke ka bakrau ka bangi ngi kum ki banget ngi di bandan ha po ka jing ka jangi ti kanuksa ka bangi ngi yo I shpang ka jing ko ngu ha ka Bible kata ka de shpang u Abraham u Abraham ngila banyu I kumno ba ublei batha yu Abraham ba un aino kum ka jingknya yu khun jog u marwa yu Isak ma ti u Abraham ula ban kantat yu ublei Henry pat ushu aingu ublei ya ke ka jingkurku ka jong ublei bula ayu u bat u along bala kloi ban aino kum ka jingknya yu khun la jong Henry ublei haba u yo I ba u Abraham ulong ubrio ba ko ngu bo usnap ikhting ka jong ublei ula kurku shikadi ya u Abraham ki bangila bangan syam na ka Genesis lenong ba arpua dekat banikong haru bakat khandai but ha ka Samuel ka banikong dekat bakat san ka lenong bakat san dekat ba arpua ka ong ka ba ko ngu ka khambha bania ka jingknya ti hadian ngi I ka jing sngoret kum nu ka khting ka jong ublei ka hikai ngi ru banlong ki bas ngoret ya ba I afi karanza suchang ila batayangi ba kumki khon hap ki baret lani kumki brio kumki khon testan gidi bandan kata kamsiam ka jing sngoret hapo ka donut ka jangi be ila batai ru kumno ka jing sarong ka long ke ka ba persha ka jing sngoret but de na ka daw ka jing sarong ka jong Lucifer bu la shabe no ru na ublei te ha ka jing sngoret ublei ukwa ingi bangindan kata kamsiam ka jing sngoret bangila man syam na ka kitab umaika lenong man rir khat ba phra lada pipuli ka kitab filap ban yo I bat khamtam haka jokam lenong ka ba saud khat ka ba shiphauru kumba I efi mene ila pulie ka ba ong to pin pendret yala dia ha khamat utrai ti on pen khraw ya phi ti ladangi kum ki brio ladangim dan ka jing sngoret ngenum la ban wan ha khamat jung ublei bat ngenum la hi ban phai na ka jing long pop ka jangi bangin phai bangin long ki brio ki ba thamai ba ki brio ki ba hok shisha kuma u to ublei un kurku lingba kini ki baro ki ba ngila pendam hani ka por lingba kani ka example speech nganget kalong ka jengkurku namata iwi piwe jopi basngap ikani ka program to ublei undal darkan bat khamtam un kurku ki naksham mata iwi piwe khnang bekila ban long ki sakhi nang dish khamat ban plai ka teng ba kraw bor ka jong ublei namata ublei amen inga penpau ke jing kublei ya I bala kentiu karsono I bala lep ban pendep ini ka program ke ba la shania hai tenga ai kublei ya I batu blei undang kerku ya pi ha jing im man lagsgi ba pinang la ban sakri you try jing ba disgrace dia ni ka por ngin ya penwai no ya jing skri jing you blei nyarwan ke jinwa ka ba sanspa kendai pun riu Kapag
ngin ya penwai no ini jing skri jung ya blai ni ka por ba menta tinga aku blai pi baro gi blai sim ni ka benta na do inong pulis dang bat I nong duai bat ya I bala kentiu khasono bat hani por ngin ya penwai no jing skri jung ya blai ni ka por tu ngin ya lit lang blai jing duai ha ka bawai no to da ai jing ai jing Jesus about try jing ba jung blai pa ba jing slok jung musim ba khu ta ki lai ki da song sa rangkat lem bat ngi bat ki ringet ju hang ni bat keleng setelak ka thai na dum ta ja rabun kutlu amen